keyboard sensor sinong kaput ke blok tu bat kumju keyboard sensor sinong ka thai molos nai ka balai sim menta lang da ka rai that rang bat rai tersu hi boro ka wei kilapen sngo ya ka jing persa jengki ya ka jing tumu ka sarkar jilla lengba ka regional committee banbu ya artili ki tempulit ya da kaput ni keyboard outpost haki ar chaka jong ka riboy district ban kan tho churi yo sembut mitrang ba ka jalla uba perston ten song halo ka jing dumok ka jung u ya ki ha ka por ba ka don ka jing ekran ha ka jelang jong ka regional committee ka badang suda ban penlong dang sen hanong por riboy district ha ka jingkren bat kilar thai khbor hadien balawai ka jelang ka bala penlong ha molos nai ka bala lumdo MDC ka mahoti ba Charles Maranga kini kinong ilam ki kentup i public sotun nu balong president ka senjuk ki ramba snong blok tu ulong ba kum ka senjuk ka penrem juru ya ka jingkren usumbot mitrang ba ba president tensong ubala dumok eki hapo ka jelang bat ubala yalam bakala ban kdo ba snong blok tu kidai ki bahap apa asam ka jingkren chung ba president ha ka tu sni ka long ka babu i ka jingkta anak kalian chongi kinong senong ke beron bodar om tang ya kesuncuk rong ba senong bodar area kamut ka cing sungrem kalong baya ka ya kinong senong baro ke beron bodar area hi hadin bangi layo ban ya keren ya kanika kam kamut ba ka kawe ke cing keren chung ba perston ibu ikan ke kentin bat ila kedau ti ke bayong ba hidai ban sungthu habaong ya ka disputed area kanika blok tu hi kadai baik keceka chung ka asam dan kalian sungi penpau ke sungrem ba i ba perston ila mention persya e kanika kentin ba yong ba kanika disputed area pin sung thu ba kadai keceka chung ka asam dan sungo bon ong ba ni penpau ke cing sungrem ke cing sung persya ka bacur na ka benta kanika kentin ka ba perston i keren ha ka tu sungi te bat ba na kalian chung kanika suncuk rong persnong ka bangi syong menta ka sungi ni larai da ka wei ka sur ka wei ka cingmut ka bangin pha ye ka cingtho sia ka government ha kini ki sengi ki banwan la shai ne la sengi kat bangila ban ya kendu ya u chief minister la ni u puti chief minister bangin ai ka cing pensai halor ka cingkren chong u sherman chong ka additional committee chong ka Sarkar Meghalaya iba perston tangsong dengan adon ban ong ban pensai kanika portang itai kentin ban ngin paru da ka cingtho lang bakarai chung kanika suncuk rong ba senong chung ka maulos nai ire ya kanika por komentar da ka chu ka sur la da ban rai lang bangin pa da ka cingtho saka government katkum ka jitu jong kini kinong sensar snong ka jingpon long jong MDC ban lum ya ka te ka jelang kalong kum kadak ban persya ya ka jingtmu ka sarkar ban bu ik police katkum ka jitu jong kini kinong sensar snong ka jingpon long jom disi ban lum ya ka te ka jelang kalongkum kadak ban persya ya ka jingtmu ka sarkar ban bu ik police outpost hathat rang bat tersu nakaliang jongki kilaong kiru ki persya namar ka jing a jingmut jongki kamdon jingmut hakmat ka sarkar hakba ki bu pun ban ki tempulit haki snong ki bomdon jing ya ka ja om ha ummat bat umtli ki dei ki snong ki bujumi ki jing ya ka ja pun kadon ka kentin ka ba lapan syai yang ini dari deputy chief minister iba perston tangsong kabai laong syai kan ke kentin kabangim la ban bu ya habangi lai keren ya katuka phang ka badai ni na ka banta ka chingbu ya ka ya ki artli ki opus na ka banta so kan ka border area blok tu iba perston ila keren syai ha katuka por ngim la ban bu ya ka opus saka ta ka ceka ka badon ka cingi ka cia dan kalian sungahing kalau ong ba penpau ke cing sungu diau namar la dengim la ai ban bu ya kini ki ya ka pus tai sepo bordar ki snong gede po bordar de ka lalong lepa ke cing rem yang tanga don ban percaya ke ni ka por ba pi ngi lum ya ke ni cing lang ya keren tu semut lang ha ke ni ka por komenta da ka chu ka cingmut ngilai rai bangin penpau ka cing persya halor kanika phang bala da ka Sarkar Meghalaya kamla ban bu ya kanika apus ha umat bat hom teli ngai bat ngi ngilai simru ku chu ka rai ba kamdon ka cing mentoy ban bu ya ka apus ha thadrang la ni ha terso berlong kinong ya dan da ka beta chung ka bordar hibro ko we tenga don ruban ong ha kanika por ka benta ba na kaliang chung ka suncuk robak snong bordar hinadu snem arcar khat wei khat ar hadu menta ngidang pai ke cing tho
ban kerpat sya Sarkar Meghalaya ban Islam yang ia ka opus sya ki ceka bordar. Bat sangun kira ba sinong na kasna right terso iwan ban ya sakhilang hangne bangi penpau ya kajing persajur alor kajing penmi ya ke sosial media na kal yang udi pedisi sif baong baon bu hat terso ya kan ka opus te kumbolong menta kumbala kren gi wei perarang ba nakaliang juga terso kam don kam ya ka polis opus lada jia kana kono iwan marek be small snai kamal snai kadon ban dia dana beta jungi te nakaliang jungi ni persajur lada long kebala bu ya ka man bu ya ka sum teli supom uang kita gidi ka kibadon kam Bat lada ka bor ka home department ka bu ya kana ka opus hapo isnong terang kalong kumbanyo ben ya ginong pipai nong sinong yang sinong terang balai umla ban bu hagi tagi jaka kiba don kajing kacakin bu hagi jaka don kam ngingong hato ban bu ya kata opus bu sinong terang ban bu ya kata kaloan ordar bu sinong terang nam taki miau nam taki knai idon gi miau berkiam gi knai kam toy talele kam toy bat ngakrensai ba ngayu i ba ka kam yardor sisu sekretariat ke belami gijing huri hura ke bela penpodor ya ka jela jungi brok gowe habang ipe lang bag social media kat kitu ki hura labah ban bu sisu hapo sekretariat lada umla ban bu sigini gijaka gibadon kam ya kaniki opus ngimbang se last ngong kadarbar sinong terang karai terang hi lada ka sarkar kan bu we lane kan thom na bor ngin yami pa iba ban persya ya kan kam ngakwa ban kerpat ya ke sarkar balakum nokum noru kade ban penbiang gi bor pahra po bordar jongi swa ka jing penbaik pot lemda kumta kala ban don ke jing ja ka basusi ke jing umsnam kala de jah kini gisngi hapo mukro ka badai purely in Meghalaya ki pulit asam ki wan le don bor ki wan rong kan ni le ge dispute de banyadai ki breu jongi nakaliang jonga ko munong mi khman jong ni ga dong ka than ngabu kan ni ga jing kerpat ka sarkar bah kidei ban shim ya ke sinjam ban bu hapo bordar lada ke sarkar jongi kamnot ban bu ya outpost hapo bordar ke bamut bah ke pendem ya lade ha ke sarkar asam ke pendem ya lade ha ke sarkar asam dina kata kadau nga kerpat sesisin pat ya ke sarkar bakin ngau ya ke jing ut jong ki pai ba nong song sinong ge jongi ya ke jing don kam ke kam kadawa bang de ban don habordar dina kaliang ke jonga sesisin pat ngabu ke jing kerpat ya ke sarkar bat ba da lei ro ngakwa ban pau bangam hun lada ke sarkar hi kan le jubor ban bu apa terso ban bu atharang ngam pediang ai kata bat ngan yai persya ai kene bat ngan pen pau ro ke jing sungu pat lada ke sarkar ke kloi bat kanut ban bu ya ki aupo sang ni bat kumbolong mentahi ngelayo ke jing tip ba nakaliang jong kini ki pranong tre ki jongi ki nong sensar snong ki jongi habordar ki ethu ba ka jakaro kala biang kila pen kre lupa kamdon jing ke sarkar ki jakak putaru kila pen kre te khadu aku abnong lada ka asam gadon opus ka Meghalaya ke bandon lada ka asam kan ra development ka Meghalaya ke dewan ra development nomor bakani ke dispute habong dispute kamot no man's land empat la ban kam trai menta tak hadu ke jing penbaik ya put usam